Hagjira kai I League hapring ka Mohammedan Persia ka Churchill Brothers. Haba pai syagre ka jigra kai ka Mohammedan kala khore ka nam job halaying hadin bagalala ban pelim ya ka Churchill Brother dan Laila R. Bad haga ka jigra kai u Harmendes ulayo ban tap argo naga benta ka Mohammedan. Baleng baga ka jing job ka Mohammedan kadang scam ban bad ya ka kerdan ka baningkong hakami ya ken point. Haga jigra kai Indian Super League hapring ka Mumbai City Persia ka North East United. Haga ka jigra kai ka Mumbai City ka lala ban pelim suk ya ka North East United da Saul Lakaway. Pada haga ka jigra kai Vikram Partap Singh ubre player jong ka Mumbai City uliyo ban tap hat-trick. Baleng baga ka jing job ka Mumbai City kala kiu biang sya kerdan ka baningkong hakami ya ken point. Kat baga North East United kadang jingai ban yorong sya ka playoff. Haga kai Champion League round 16 second leg hapring ka Barcelona Persia ka Napoli. Haga first leg baro artli ki kenhun kia khai da marshi gol. Haba pai syagre ka jingra kai second leg ka Barcelona yo ban penki jar ningkong tang haga minit ka bakhatsan Lengbau Lopez. Badai tang hadin ar minit kata haga minit ka bakhat nyau ka Barcelona ka yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar Lengbau Cancelo. Henry haga minit ka ba live heu ka Napoli ka yo ban tap ya ka gol ka baningkong jongka haga ka jingra kai Lengbau Uramani. Bad hadu bukod ka kela step ka Barcelona ka tam da ar la ka wei haga ka jingra kai bad lai la ka wei haga gol aggregate. Haga kelamit jong ka jingle kai ka Barcelona ka yo yang ban tap ya ka gol ka balai Lengbau rang yele kai ba kensai u jong ka u Lewandowski kata haga minit ka ba prap heulai but dei le bagini ki lai gol ka Barcelona ka lala bat limsuk ya ka Napoli da lai la ka wei haga ne jingle kai but saula ar haga gol aggregate ba yorong sya ka quarter final. Haga wei pa jingle kai round 16 second leg hapring ka Arsenal Persia ka Porto. Haga first leg ka Porto ka lala bat lim ya ka Arsenal dai wei lanot. Pada haga nega second leg ka Arsenal ka dan kam ban job ya ka nega jingle kai knang bakan yorong sya ka quarter final. Haba pai sya nega jingle kai ka Arsenal ka yo ban tap gol nengkong haga nega jingle kai Lengbau Trosat haga minit ka ba sau peway. Bad ka nega dai ro ka gol priya kai haga gol aggregate. Bad dai lamag nega si gol jong ka Arsenal la pelong ya baro artli gi kenhun bakan ya kai Lengbau ka gol aggregate da marsi gol hadu bukot jong ka kentai per minit. Bad gumjoro hadu bukot ka extra time ka balai per minit. Badai hak penalti shootout ke Arsenal kala khore ka nam job hadin bagalala ban pelim da saula ar. Baleng baga na jing job ke Arsenal kala yo ban rong sya ka quarter final menta ka Samoy.